KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi ka National People Youth Front ka badai ka kenhuan ki samla jong ka National People's Party haga singit hot dieng ka arpen nyotre ujembang arajar arpuar kalami syakmat bandawa ya ki noelam jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress ka badai ka kenhuan jong ki samla ka seng Congress ba ki diban panma mardor halor ka jingkeno pa ka NPP ka lasna ya ka office rekam hapulo Shillong klem dayo ya ka jingmenjur na ka Meghalaya Urban Development Authority Hakabaidi bakani State President jong National People Youth Front uba kit bok lang nongrem haka lang bagi lapas hai kubor ula pensyai dak basai giduler kiba ka muda kala ajing bet pensnai ka office rekam jong ka NPP nadu ka arpu atrik no pra arajar arpo but ya ka no objection certificate na ka office jong ka Deputy Commissioner ka East Coast District haka arpun retrik Kuala Lengkot arajar arpoi Ulama hamru balada kinoilam jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress kimla ban panma hapo khindiat sngi ka NPP kamban se ban ya chakmat ban le daga bating e Halor ketuka kot kubor ka ba nakaliang jong ki nongyalam jong ka Youth Congress kila kan tho yangi ka parti NPP haga kila ong ba ngi kum ka National People's Party habangi penyeng ya katai ka building ka thamai jungi ngi klem yo ya kanu ka permission nakaliang jong ka muda ngadon hangni ban pensyai ba nakaliang jongi ka National People's Party ngi download ya parok ki kot kisla kiba kentup ya ka permission ka bangyo nga muda kadai nadu ka arpo artrik jumnai Disember hajar arpel kani ka permission kadon bat nga hagani ka por Nalor kataru ngilayo ya ka no objection certificate for building construction na ka office jong Deputy Commissioner East Coast District ha ka arpunyo trek upnai January ar hajar arpowei kini ki atli ki kot ki ba don kam ban pensisha ya ka ka ba nakaliang jong kini ki nong yalam jong ka Youth Congress ki don ban kan tho yangi ka party hak pe dai bat ka jing penyang jongi ka jing sna jongi ya katai ka building ka bathmai jong ka party ka jongi kai ka banga ko aban ong hakani ka por kalong namta kini kinong yalam jong ka Youth Congress kiba persang ye ka ban yalam baklayu padba lengba kiba kum kini ki bomdon ya ka jingsisha watang khandiar ro ka jing batai ki yongki kat kum banga pet ya ka statement ka jongki ka ithik kum bakilong confident bat i kum bakitiplot ya ka ka kam ka ba ngingile khamtam haga bedai bat kani ka jingsna jungi ya ka party office ka thamai tangrai ka ni ka pen i ka jinglong khna khlung ka jongki ha ba ki ai ya kani ka press briefing benen haga ba ki khamdon ya kanu ka jingsisha te nagaliang jonga ngaso ban ong bakumu state president jong ka National People's Party ngaso ban ai ka jing penrem ka bajur ya ki bakum kini ki judge statement ki ba yalam bakla ya ki nong snong jong ka jela bat hakiju ka poru ngakwa ban ong ya kini ki samla jong ka Youth Congress ba kimdei ya ka ban sei ya kinu ki lani ban ong ya kinu ken tho ya kinu ki jing ken tho ki bom don nong rem te nagaleng jonga hakani ka por ngaso ban ong ya ki ba ki dei ban panmap no shisndom kini ban apologize halor jong kan ka jing yalam bakla jong ki hagabe dei ka bat kan ka permission ka ba ngigum ka party ni penyang ka building ke jongi hang to ngaso ban ong ki ba ki haban panmap ki ba habat po apologize yang i habai dei bat kane bat lara kim la ban apologize yang i hakini ki sngi ki ban wan nakaliang jongi kum ka party ro nginom syong thai nginom syong klik ti habe dei bat kane rai ngila ban ya shakmat hagabe dei bat kane ka kam nam ta joki yaman tanga sobat ong atang kum ta nam ta kini ki khna ki ba ai ka statement ka belong wrong information nam ta ki pajba jong nong sungnong jong ka